Yakaplim Nabon Lapin Ipat Ba Naduka April Tarik Mandau Banai, Hadorbar Hall Mission Compound Shillong, Hakapor Katway Bajimin Step, Shi Bajimin Sngi, Lai Bajimin Sngi, Matsan Bajijan Maid. Haki Arsngi balas dang pin iyaka kata haka April Tarik ber April Tarik Mandau Banai, La Yoi Babun Ki Pat Ba Kila 1 page, Naduki Kana Ki Samla Barki Balahe La Sanru. Karik hasi channel kala yo ban yakran bar katu ka ni ki paj ba ki blawan ban pej bar kani ga de ga jingpen sngo ke jongki Kanong ka bakta adu kata kunsi wan ni nilai jauh mat bat layo jingkit kushi bona ba penya ka Kai ka kuboro pi ina ngai film. bang ide ban it's come play da don ki ek jing bang ide mat chani abet tamu bala ban keman mat pen kene ka do mat chen ka iba pensengi ba tanggal benlong Kristen kam benlong badai di ban bu di su hadu adu di ban ya lenti ya ling ba ka jing pedi jok di ban bu dia ka din tak jok ba ka naban kalong ka din tak bu di su la bu hangi ban ni umi Kristen kanaban ka dengan sayangi ba kumno ka din Kristen kalong ka din jeng ki bu ni jing bentak ba penulong ya ka din jeng adu ba ka kami kam su tho ya la jong ka khun ka jing snau jong ka khun but ngakwa bagi kami kepada jangan kin so tu ya ke bang akwa kada anu jangan tangga ta kata ko penulong ya ke jangan diberi ki bapak mak du jisu ramah pedang ya u dik la yo pe de ka khmat la jong tu ka lema mental lai ma so tenat ha jing ma toy ka long kun sa ka bakla mengi jing em jong ki beri ka long ngen i ate ki blok khai nak mentau jisu ma ada long kala jing long beri batala lingba kan ni ka film ngasmo komen bat ngasmo kata rupa ngan pe ya kan ka film nama kalong pher ya ne ki film khasi kumbai nila dio i bat ngakermen rupa kandang kata ya ka mensiam jang ki pat ba bro kan kong gajang pe jang ate kumba ka film hi kala oma ba kade ka jinga lenti jang ka jinga Kristan te hani ni ba ka jingwan ra ya kani ka film na ban ka pada shisha kata ka jingja ka shisha in le singala mano hani ba kalong shisha ka ba shongkun hadu kata namar ba kam shupni ngi ba kana pon kade kata so pedil ni kata Kristan kabning kong ena pring kasih ndai kapani ru hangi ya kata ka jing ya kundu ki jing e nani kirai ram ka ba kundu ki jing em kan dia ki jonka dia kalong shak film ka ba itnan but kamtam ki ting shop ki puran ki ba shimantaru ki long shak ki baratri hadu kata pan ai kuble kerpang ya iba ki kharuki bar ya ka kunhul ga jing ya ka ba lala shaban bani ya kan ka film baka film sha kalong proseso kebenta ka balong melung baka bakta yang kalong ba ha tu kebenta ba ka banji ada kata ka jinget ka jongka kata ka bumur baka ha banji di ujisu uno pen em jongka lan ka banji ka kami ka bakun ka bapun bakaya ka ndrai ko mangitep ba ujisu hi long ningkong ba kimi paji long ba arte kadi ka tu hi kebenta ka bakam e namar kamtam ki por manchale kalong ka bakam e banji ka kami la di banji uta uno pedem baka dan shoot option kabas ta bhai ka jimo jipon hat jongi long ha tu ko por ka ba kana bol ka sa set hi na ta tu ko por ka phet na yeng bat ka tu ko jingwai em ba tang jisu ka syam ka tu ka di ka jingwai ka ba khata bhai ka jimo jipon hat ka jonga ka long ka ba internet ha ka ai misi mingi mo kamtam lei ni kom ki Kristan mo ni yo men sim ha bani I ka tu ka jing trang ka jing I ka jong ublei ken wat ka kloi ban I no ya la ka yeng ka semru na ka bentau ublei ti kermen bangi kom ki Kristan ngilong ka nuksa ka ni ki bai kamtam ki bamdei ki Kristan ro bangi ro ngin I je ublei kumba I kana ban khnang ba ki wei ru kin yo I ka ta ka jing I ling ba ka jing im jing long jongi ka jing I jong ublei ba ki ru kamtam ki tu ki bam pat tep yo ublei kin yo I ba ling ba ka jing im jing long jongi ba makiru kila bani ban buat ya kata ka lenti ka jong ublei ha ka tu ka por kanya ba kahaban rai bahkan jit ya numa hoat ka iya jala ka kemie ka buram la ka kemie ka klem ong hi kanu ka ban pin sosi la ka kemie hendrei
ka khamjit yo blai kan namar ba kum haying asam jong ki kim sngo thu kan ya ka jing iet ka jong kai ka jing thrang ka jong kai yo blai ba yo i ni film kala khata sha ya kala khata yang i bat ka long ka jing ai min sim ngi mo bangin pen scam ya ka jing ke jing i ha tra no pem jing i juice press but ka long sha film ba ai ko blai nam ta jing trish tom jong baro ko blai dan ta na do ki nong ak do ki ba pemit pembiang ya ka jing ring dur bat ki bale ya ka direction director but so ai ko blai sha ya jing sang 11 sinot bat ya baro be dan ta ni film ba ta e mo ya ka jumut ke jungi gede ke tu benta mo ba la wan de ki brio jong sarkar wan ban bu ya jing tenju ya na ban tu puar ba kel ai ka ban jet mo ya we ke benta ba oi ka jing im ko ban jabrio de sha wan you know kimi ko ba khut ba kha ba pun ba pen pen san ko long ba e ba andre da ka ta jing syam pat jong ka ya jisu mo ka la ya ka ban jet pat ka ta benta mo le sie la penduk no igi jing sumha jing ni ko thai mo la wat ban i igi jing sem mi ba ban cha kam ta igi jing sem rei ka jet pat ban yo jisu ha ka jing ko jong ka mo ko ba ka la yo ye ka ta hi ka long ko benta mo ko ba ketik ba ka jumut ka jong i ba ngiru sisen bang ila long kun ko stan ka dei ba ngiru in pen scam ka jong i na ka banta jong pi ki pat ba baro kam ta mi pi ki khun ka bri unyop tra baro agar pa di pi ba pinwan ban shim ban pet ya ka ni ka film na ban ka balong ka film ka ba internet ba ka ba shongkon ha ka ba ka wanra shibun ki jingi kai na ka banta jingi ru ki khun ba em ha ka de ka chu ka ba jing tu na kalyang ka jonga kalong ba ngawer ka khat i tu baro ki ban pat yo ban pet ya ka ni ka film ba subha ban yawan lamar kalong sha ka film ka ba internet ka pa pen ngohon yang i bang iwan pen bat kalong ru ka jing rap na ka banta ka sinot hi sing 11 sinot pro ko Ya ka film on beteng biang mat pen i sa ka shitarik, sautarek, santarek, ban riu tarek ubnai leber.